kane ka wai pade ka video nga priang sabhai phi ba phila pe ya kane ka video ka jonga te ho phila i mo bangale video le se hakaju ka jaka le ne hakaju mo te namar ba adang sian ji sian tat te takada te rei ka kwa pade ban hikai phi kumno ba phin tip pade sa password jong ka Facebook jong phi yo le se dan sibon na pleng jong phi ka ba sem jing e yo password jong ka Facebook te kumno ba phin tip phi hapan le kumno da ka ba phi hap le kumno te kumta hi phi ngan hikai phi step by step ya kane ka video kwamta te ngi scam ba phin page bat da ka ba phi page bha bat phi ru phin dupna te page ngin le screen recording page le direct na Facebook mo te page ngin la le na ka screen recording jonga ngan phi phi ha kane ka screen te ngam dapat slam te ya chaka Facebook mo ya chaka Facebook share itu Facebook te page enda pila like klik na Facebook jong phi enda pila de klik na Facebook jong phi pila i hang na jorong kini line like tli ki line klab don cha site ka diang line site common te kata phim dei ban sung pher han rei phi page pe kini ki line chika badon kini ki line kan tli hang ne kini ki line like tli hang ne phin klik hang ne te enda pila de klik hang ne phi scroll padesh kan ta kan duak up khandiat mo ka thut kan duak te up ai biang sai sen te enda pila de scroll ai to page scroll siapo khandiat mo PE hang ne password and security pin klik hang ne te enda pila de klik hang ne PE pade hang ne setting mo klik hang ne setting te hang ne pade PE hang ne pila padi hang ne pade password and security PE mo page bha ka phone jong phi kan yu hang ne password and security la ne ting la kam mi kum ne te kan mi phi tang kan ka personal detail pin klik pade ha ka to ka personal detail kan sa mi pade phi password and security te pin klik hang ne page enda pila de klik hang ne pin i hang ne password and security pin klik hang ne pade te hang ne pade phi i hang ne pade page ngan patai siu khandiat phi ting phi don kam ban hang ne pade kan ka two factor ba pin bu e kan ka two factor da phone number jong phi te ting ki breu lada ki la yo ban pli ya ka Facebook jong phi te ki hai lada ki la yo ban password jong phi mo lada ki la yo ki lada ki breu ya se lada phi bu e kan ka two factor lada ki breu ya se ki la yo e kan ka Facebook jong phi u password ki la yo hendrai ka don kam pedesa ukut mo ukut in ka sa send code be sa number phone ko ba phila bu two factor sia ka mobile ki jong phi sia ka WhatsApp na te phila ban bu be kan ka two factor hang ne khlang ba kan yarap da ka ba le kumta dengan hikai lang pade sa kan ka paski te ban bu two factor pade ngala de bu two factor re pin lada na pleng jong phi ki ba khlan pan bu te kmut phia ban klik be hang ne two factor kan dengan hikai khandiat mo te ada phila de klik hang ne two factor pin klik be pe kala mi hang ne ka kerteng jong ka Facebook jong phi phila ban klik be hang ne te hang ne pade phila ban tho yo password jong ka ne ka Facebook jong phi te enda phila de tho yo password jong ka Facebook jong phi te kmut unsa at number jong phi ba phila LSB number phone ka ba phila pin sa bu two factor hagwam ta pin sa confirm en sa poi code sa tu phone number jong phi te number bang la de bu te kmut ngam pen issue adu ba code rai ngai su batai no tang da tin te da ka ba phi bendak password jong phi ne kan sa ai phone number pendap yo phone number jong phi ba pin sa bu two factor te da phila de bu pade pin sa confirm code un sa ai code pade ba pin sa confirm te tam ta kala long te rai pin bak pade khndiat sa ka ka te rai kan ka change password pade mo nak tak password jong phi ngani kai sa khandiat sa password te namar kan password pin klik be hne change password namar ba phim tip shu mo te pin ai pade hne kan ka Facebook jong phi hne te enda phila de ai hne pade te hang ne pade pin i hang ne po mo forgot your password phi hapan klik hang ne te klik hang ne forgot your password pick up ka nan wak jonga ka solo te namar ba kam piang nan wak te pin up khandiat te ka slap pala ka nan wak namar ba password lada phi klat ma phi hapan le kum ne da ka ba phi forgot te pick up ka ne ka nan wak jonga ka solo namar ba phila ban sina pade da password ba thmai te da ba phi forgot pade un sa poi kut te tamba ap ngan ai nuksa khandiat kin tamba ka slo kana lo ka jonga te ngamla ban ye te ap khandiat te pe yang ne
kan pasen kod ya phi sha unbar phone la ne phila ban ai shbu phi sen kod pade sha une phone number jong phi hang ne pe hang ne ga pani hang ne pan sen kod sha phone number jong phi ba kod number phone ba kod not sa la ne hang ne send to whatsapp ma sha whatsapp la ne phila lada let's say phila don artillery ki number phone te kumno pade ba phin let's say ba phin sen kod sha to number phone jong phi pade phin ai hang ne try another account try another way mo pin click hane try another way te click hane mo te lada page hane phila yi pade hane lada phila I try another way mod phila choose hane pade phila ban sen code cha ka gmail la ne phila ban sen code cha ka facebook notification la ne phila ban sen code cha ka send sms mo no phone number jong phi send sms la ne phila ban enter your password jong phi te lada phi henry ka ba biang phi pin sen code lada phila ka ma password phila enter password to hi ka biang hi te nei number ba phila click mo number phil click te phim la ken ban enter password cho phi te phin hapan sen code pa de sha whatsapp la nei sha ka gmail la nei sha ka facebook notification number da phil click password te ho phila ban sen ken code sha ka notification jong ka facebook cho phi la nei phila ban sen sha number phone cho phi ba un poi code sha number phone cho phi tengan ai nok sai phi khandiat mo lada phi sen code cha kan ka gmail la ne cha ka whatsapp tengan pin click ba ne te ngan ai nok sai ka whatsapp mo khandiat pin click hang ne te enda le click hang ne pin ai hang ne continue te page pin la ai continue up khandiat continue mo to ma te kan sa sen code up khandiat nomor ba kan wa ka jonga ka slow plat te hang ne page ula sen code cha kan ka whatsapp ka jong phi te check hang ne la check whatsapp for message from facebook tap copy code and paste it below to login phia ban chim pade to code jong phi ba poi whatsapp jong phi bodon rew digit la nen rew dak mo bodon rew dak te phin sim la ne phin copy la ne phila ban chu patai khliat sa tho ma page khliat sa tho ne rew digit te ada phila dep phin ai hang ne continue te tam ta hi ula long phila kan sa ai phi ba phin create new password jong phi te nga kan mau te ngam kwa ba pin ayo ma ngan pin i hen reng su batai no khliat mar ba ngala kan mau te jong la jong te nga kan mau password ta da man ta ngala kan mau te pin ai bitang continue te kan sa pha create phi new password na ta pin confirm pa de password te pin pin bak khliat ma bak no khliat min te khliat sa kan ni khliat te bak khliat bak te pin bak no khliat te ni kai sa kan ka pe yang ne kan ka ting kan ka phi ha ban lada phi bu kan ka paski ru mo kan ka paski te kumna ba phin bu paski pe kan ka paski phin click hane paski te phin create paski hane phila ban create mo kum ba phi kwa ban create kumna te phila ban ai hane create paski te kan ka paski kalong ting ka ai jing mo to phi ting lada phila click ya password la click ting ro kan pha verify phi paski da ka ba phi scan da ki we ki phone mo ki mobile phone jong ki wei la se pin scan na ba pin chna paski la ne da phi yo ma phila ban hang ne pe hang ne pen kan pin phi hang ne pade send code sa ka gmail kan send code sa ka gmail ka jong phi te na la send code sa ka gmail kan sa pha pen da phi code hang ne te pin sa create ta paski ka jong phi te ngan bak no khandiat ma te kan ne try la bem to ma te try tang kum ne try kan ka video phila so thu phila ban create paski la ne phi ka ba don kam kong sa ne phi ya password kum no ban pin kan mau no password la jong ban change mo password jong phi la ne kan ka way pa de two factor phi don kam man book nang ba la da don kin mano ki per lock jong phi ki ba let's say ki ba tip ya password jong phi re kim la ban pli number ba ka don kam ya kan ka two factor ba kan poi code sa number phone jong phi pa de te nga try per so thu hi tang kan ne ku brisbon